Namar ma nga ïa la jong kum MLA jong phi, ngam sngewdei ban leh klet ïa phi haba ka election MP ka wan. Nga sngewdei kein ban lum ban lang ïa phi baroh ki paidbah jong ka Mawlieh constituency, kumno bad ha kano ka dur ngin leit ban ïa jied ïa ka nongmihkhmat sha Dorbar Bah hapoh Parliament. Te na ka daw ka la khot ka lum kumne phi baroh. Ka daw ka long ba ma ngi baroh ki paidbah jong ka Mawlieh constituency ngi dei ban ïa shim khia, ngi dei ban ïa tylli bad ruh ban ïa mih paidbah ban ïa shim bynta ha ka election MP kaban sa long ha ka 19 tarik. Kum uwei u nongïalam jong ka party, ngi sngewdei ruh ban pynshai ïa phi ha kane bad kane ka bynta ba balei kum ka party ngi hap ban ïaleh ïa ka election MP. Ka MP kaba dep 2019, ka NPP kam shym la pynlong, kam shym la pynïeng kyrkong na por ka wan shuwa Parliament constituency. Hynrei mynta ka kynti ngi la rai ban pynïeng ïa Dr. Ampareen. Bad paidbah na ka liang jong ngi kum ka party, ha ki la rai ngi ngim shym ïa rai ruma, lane leh ruma, hynrei ngi la shong la ïa pyrkhat ïano ngin pynïeng ïa kane ka MP election. Na pdeng kiba bun ki rangbah bad ki longkmie, kaba khatduh ngi la rai bad ngi la mynjur baroh ban pynïeng ïa Dr. Ampareen Lyngdoh. Dei halor kiba bun ki jinglong lane ki qualities ba pher bapher kiba kane ka longkmie ka don. Ka long ka briew kaba experience ha ka liang jong ka seng saiñ hima shima. Saw term ban jop election kam dei ka kam kaba suk. Dei ruh ka doctor, ka doctorate, ka tbit ka jinglang ka jingstad. Briew kaba shemphang, ka briew kaba la kren bun jingshai ktien bad kumta ter ter. Party ngi sngewskhem ba ngin phah kein ïa Kong Ampareen ban leit hangtei hapoh Parliament hapoh Delhi. Ym tang ban kren ïa ka roi ka par jong ka jylla, hynrei ban kren ruh na ka bynta ki issue kiba bun kiba ktah ïa ka im ka ïap jong ka jylla bad ka jaitbynriew kumjuh. Ban kren, ban koh, ban sop, ban sop ïa ki long MLA. Balei wan ne ym ïa lap ïa ka MP election shuh? Kaei ka hok kaba u don ban kren, ban wan koh hangne, ban challenge ïa nga hangne? Mynshuwa la ju tip ïa u Bah Ardent, ïa u briew uba jrong kti, u briew uba jrong thylliej. Hynrei mynta ka kti la dei ruh sa uwei pat de u briew uba jrong khmat ban wan ban lorni hangne hapoh Mawlieh jong ngi. Ka long sha kaei kaei kaba i phylla. Ki briew ki la wan sha ka meeting ba bun. Ki la mutdur. U Bah Ardent u pynshai ïa i Bah Ardent. Bad bun ruh ki la ong, balei ba u Bah Ardent u ïada shada ïa i Bah Hamlet nalor Bah Ardent ha ka election MLA 2023. Lada u dei ban kren ba kyntoh, kren ïa u MLA ba mynta kein. Balei ïada shada ïa nga nalor ka election 2023? Kum ki paidbah ngi dei ban sngewthuh uei uei u briew wan ha ka dur bula ban pynbieit, ban ïalam bakla ïa ki paidbah jong ngi. Nga lyngngoh u ong ïa nga kumno hapoh hangne. U ong nga ïa wer ïa u Bah Hamlet ban ïaleit sha ka Lok Ayukta. Hynda ba ka Lok Ayukta kan bishar mano ba trei hok ïa ka scheme. U ong, to ka Lok Ayukta kan bishar 2008, 2009 jong u Bah Ardent bad ka jong nga 2018, 2023. Ka briew kaba tyngeh. Kong leit da ka Lok Ayukta. Lada phi khun shynrang ka kmie, balei leit da ka Lok Ayukta? Ngin leit da ka CBI. Ai ka CBI kan tohkit ïa ka scheme jong u Bah Ardent bad jong nga. Ngin ïa peit mano ba trei hok ha ki constituency. Kren shaphang ka Lok Ayukta. Shuwa ba u Bah Ardent kren shaphang ka Lok Ayukta, nga kane ka Lok Ayukta jong nga leh ban ai man ki trai ïing jong ka Mawlieh kin bishar ïa ka Lok Ayukta ba kynsan. Lada u dei khun sa kmie, Ngin leit tax CBI, un tohkit mano ba trei hok ïa ka scheme. Nga challenge u Bah Ardent, wan ngin leit tax CBI. Bishar kein ïa ki kam ki trei. Wat wan kwah ban suk hangne, wat wan insult ïa ki paidbah jong ka Mylliem jong ngi. Ki paidbah ka pynjah ka san snem nga trei shitom miet bad sngi namar ki paidbah jong ka Mylliem jong ngi. Nga kwah tip katno Bah Ardent wan trei hapoh Mylliem jong ngi. Kaei ba leh Bah Ardent hapoh Mylliem jong ngi? Ha ka por ba ka la sdang, ka dang hapoh ka Nongkrem constituency. Ka scheme kaba ka la sdang ïa ka Bah Ardent ka long tang 2 lak tyngka ïa u footpath. Tang 2 lak wai la sdang. Ha ka por ba Bah Ardent long MLA. Ngan ïathuh ïa phi. Kaei ba leh ma nga kam la sdang. Ki nong la sdang haduh mynta ne ki dih ïa ka um na ka scheme ba ka wanrah ma nga nangtei na Riaptyngrah bad baroh shnong ka ïoh ïa ka um kaba khuid kaba suba na Rum Shillong. Shna ïa ka surok. Hano seh nga pynïoh ïa ka um, scheme um lyngba JJM. 15 klur tam. Ha kaba ki nongshong shnong 1230 kin ïoh ïa ka um bad u paip ha ïing ha ïing. Hano seh? Ha Umlyngka. Ko ki paidbah nong Umlyngka, sngap bha ïa kawei. Kane ka scheme um ba nga pynïoh kyrpang ïa phi ka long 28 klur tam. 2242 tylli ki longïing phin ïoh ïa ka um bad u paip ha ïing ha ïing. Shi tyngka ruh phim donkam ban siew ban ïoh paip. Kata ka trei shong jong nga. Ka tyllong um nangta ka um ka long kaba jynjar bha. Tang na kata ka tyllong um ïoh ym lah ban pyndap. Mynta nga drill san tylli ki drilling bad ka pump house ka dang ban pyndap um ïa shnong Umlyngka. Nga kyrpad, kyrpad nangta ka shnong Umlyngka. 2242 ki longïing phin ïoh um ha ïing ha ïing. To sih, da phi ïoh isih ïa ba ham katno ruh, ai ba kan shibun shibun ruh ba biang. Ma? 2242 ki longïing hapoh Umlyngka. Kata ka surok Mylliem Lum, Mylliem Lum jong ngi kaba sniew, kata ka shnong kaba ki paidbah ki ïeng da ka rep ka riang. Kin kit kin bah kumno ka surok ba sniew. Mynta 3 klur tam ba pynshna ka surok kaba ka PMGSY na ka armer hapoh Mylliem Lum. 4 klur la shna ban wanrah ïa ki skul kiba pher pher ha ka thaiñ Mylliem Lum jong ngi. Nga la trei shitom kiba namar kaba jong ka Mylliem constituency ka jong ngi. Lada u Bah Ardent u wanrah 2 lak ba u long MLA, u lah ban ong ruh uto u Baham u wanrah katno hapoh ka Nongkrem constituency. U dang mut nga dei u briew uba don hapoh Mylliem eh. Kaei ba nga leh ma nga ïa ka shnong Nongkrem constituency? Tang ba ngam ju put turoi. Nga trei beit da kam jar jar bad ki paidbah ki myntoi. Naduh ka snem 2012 tad haduh mynta mynne, hynriew tylli ki shnong, khamtam ïa ki sports club, nga la ïalam lynti ïa ki ban pynbeit ha ka bynta ka sport, ka ïa ka football. Ka Rangbibih, ka Mawjarian, ka Umsaw, ka Mawsing, ka Laitumkhrah, ka Mawpyndih. Kine ki shnong kaba nga ïalam naduh ka snem 2012 haduh kat mynta mynne, kine kiba kiew bha ha ka sport, ha ka football. Bad mynta ka team kaba pawnam bha hapoh Polo mynta ka dei ka Mylliem Lum Sport Association. Bad ka kiew ruh ha ka second division hapoh Polo. 10 lak tyngka nga pynïoh ïa ka shnong Laitkor ban shna ïa ka community hall. Ka shnong Madanrting bad Laitkor, kine ki shnong kiba hap hapoh ka jingteh jingthung jong ka aiñ MUDA. Ka Madanrting bad ka Laitkor, kine ki shnong kiba hap hapoh ka jingteh jingthung jong ka MUDA. Mano ba pynlait ïa ka MUDA? Ha ka 15 tarik April 2021, ha ka por ba nga long minister, nga la weng ïa ka MUDA, ïa ka jingkyntur bor jong ka MUDA sha ka jaka jong ka schedule area. Ym dei ba myntoi ki nongmylliem, ki paidbah jong ka Nongkrem constituency ruh ki ïoh jingmyntoi. Te mynta ka lait bor, ki la lait mynta na ka MUDA. Wat ong ba pynlait bor na ka MUDA mo em. Nga ai khublei ïa phi paidbah jong ka Nonglait. Phi pynjop ïa nga. Ba la phi pynjop nga, nga kum ong, ai rangbah shnong, ai longkmie, longkpa, wan ai support ka tiar ine ba ong ma ban pynlait MUDA. Ka jied ïa nga. Nga la shong ïa ka Batrakam marwei nga la shong. Ka pyndik na ruh ba ngi lah ban weng ïa ka MUDA. Ngim dei ki bieit ba ngi lah ki paidbah hadien ba ngi bieit. Sa tang ka bieit kaba sa jied kaba ngi lah ki paidbah sha madan. Ka jied ïa nga ka dei ka kamram jong nga ban leit ban kren lem ban leh ka kam. Kata ka dei kaba ka sngewbha phi paidbah jong ka Mylliem constituency. Ka madan thing kaba hap ba ka constituency jong Bah Ardent. Baroh kata kam ju ïoh scheme, na ka urban kam ju ïoh scheme, na ka rural kam ju ïoh scheme. Kata dei ka shnong madan thing kaba hap hapoh ka constituency jong Bah Ardent. Ha ka por ba nga long minister ma nga, nga la pynrung ïa ka shnong madan thing ba kan ïoh ban trei ïa ka scheme 100 sngi lane ka scheme MGNREGA. Nga la pynïoh ïa ka madan thing bad mynta ka pynpaw ïa ka BEC ba 343 tylli ki job card kin ïoh ban trei noh ïa ka scheme 100 sngi. Ko Bah Ardent, me long Mylliem, Mylliem aiu? Mylliem aiu? Pynlong ïa ki paidbah. Ïalam bakla ki paidbah. Thok shukor. Paidbah wat sa ïalam bakla shuh. Ngi la im ha ka spah snem kaba 21. Ngim lei bakla shuh ki briew. Kim ïalam bakla ïa u paidbah. U paidbah u la stad. Lada paidbah lyngba kine ki platform ngi ïoh ban pynshai ïa kiei kiei baroh. Wan meeting hapoh Lum Wah. U ong nga pop ïa ki nongïalam jong ka MDA ban ïa kren, ban ïa debate ha kaba ïadei bad ka MUDA. Ki briew ki la ong, are, ka MUDA mynta sngi ka la lait kam pynthut shuh. Ngi sa ïeng sa sem ruh ngim lah kam pynthut shuh ka MUDA. Ngi ri sniang ri plang ri masi ruh ka MUDA ka pynthut shuh. Hynrei Bah Ardent u ong ba u kwah ïa wan ban ïa debate halor ka issue jong ka MUDA. Da shu sngap u paidbah nangta Bah Ardent da ki shai hero phi. U kwah ban ïa debate bad ka MDA. U pyrshang ban ïa bakla. Paidbah wat nym klet. Ka wat nym klet ba ha 2015 u Nailar ha ka por ba don assembly, haba Bah Paul Lyngdoh u wanrah ïa ka motion ban ïa kren ïa ka MUDA hapoh assembly, u Bah Ardent u pat bat buit u jah. Ka MUDA ki ïoh ïa ki shu dei ban ïa kren hapoh assembly, ym dei ban kren sha surok. Khun ka shuwa. Ka issue ne dei ban kren hapoh assembly, hapoh secretariat. Mynta ba da weng ïa na ine debate ïa ka MUDA. Ko ki paidbah wat nym leh. La i ni sngi ka jingpyrshang beit kylleng kylleng ban kynthoh ban kynnoh ka bym sngewrah long shuh. U ïa jong ka sngew kumto u hero. Hynrei kynmaw Bah Ardent wat nym sngew hero. Ha kawei ka sngi phin sngew long zero. Phi wan hapoh Nongkha phi kwah ïa nga. Phi challenge ïa nga phi ong ïa nga sesta. Halor ka nongrim mo challenge ïa nga. Mala mala. Tang ka rai ka ram don. Naduh ba mynta ka party ba thymmai ka rukom election ka la pher ba la ba. Mynshuwa don ka UDP ka Congress ïalap election ïalap da la kynti. Hynrei mynta kine pynleh kat pynleh shu ïalam bakla shu pynbieit ïa u paidbah. Nga ong kane ka VPP ka kam dei kata ka sur paidbah. VPP ka mut ka sur pynbieit paidbah. Rem die. Ym dei ba nga rem lai kynduh hapoh Assembly. Sngewbha ba nga rem. Hynrei kam pher paidbah, kam pher paidbah. Ïa u Bah Ardent trei bha. Nga ruh ngan trei shitom. 2028 ngin ïa kynduh para rangbah hapoh Assembly. Para paidbah, kwah ban kren shibun. Hap ai lad ïa ki rangbah ki jong ngi. Hynrei tang kawei ba kwah ban kyrpad ïa phi ban katne mynta ka miet. Wat nym ïehnoh ïa nga, wat nym ïehnoh ïa ka party jong ngi, wat nym ïehnoh ïa Kong Amri. Nga leit ïa kumne kylleng kylleng, Bah Puston, Bah Puston ïa phi. Kylleng kylleng nga leit ban shnong ong. Mynta kane 2023, sha rem khyndiat 130. Mynta nga leit ban kyrpad lang, mynta phi tip baroh. Mynta shah tam, to sih mynta kti, na man ka shnong, na man ka position, bad na pong lynti ngi, ngin tam ban jop ïa ka ngan. Bad kawei ka dei ka dang ïa phi. Ba lada ngi tam na pong lynti ngi, ngan shu phi. Ngan kham ïoh ka lad ka lynti jong nga ban wan ban ïarap ka kynel ka lynti jong nga sha phi ki shnong thaw ki paidbah. Namar kat haduh mynta mynne, naduh nga rem ka ïing jong nga batang ka office ka dang plie. Ki rangbah shnong bapher bapher ki wan kynduh ïa nga, Bah Am, ai skim seh. Ba ngan ai skim ïa ki bai program ni mo. MLA ngam dei, MDC ngam dei, ai skim ïa ngo. Long te ba mo bakla phi mo kane. Chis. Ni skim kan ni bos mo. Lada phi kren ka election ba dep 2023. Kren nangta ka por ngan don. To ki la ïong shnong, ki seng samla seng kmie, mynta ka jingkynti, ka phi sngewthuh, ïa ka jingïaid ba ka phi, ka por mynta pynïaid ka mynta. Ha ka seng MP. Namar phi leit pynthep ïa ka Ampareen, lang ka thep ba ham. Kata ka jingkyrpad jong nga. Shuwa ban shong nga kwah ban kham ban ba hapoh kane ka. Ka shnong kaba ïa nga la pynbaptis ha kane ka balang hom nang ka. Nga sngewthuh, nga sngewskhem bad ka dang jingshai. Kiwei kiwei ki bynta ngam ïohi. Hynrei nga tip ka don ka jingkyrpad na ka jong phi. Kane ka skim ngin pyndep na ka jong phi. Kane ka balang ngin pyndep. Kane ka skim ngin pyndep. Don ba ïa ba ham. Just phi. Ïa noh kumto ba dep shuh. Nai ba dep shuh. Nong em. Ka skim ba wanrah ka long namar ka jong phi u paidbah. Ngin pyndep beit ban myntoi ki khun ki kti ki ksiew jong phi. Ba ngai Bah Stephan, Bah Pini, Bah Bruce. Ngin ym leh bor shuh hangne te. Ki khun jong phi, ki ksiew jong phi ki leh bor hangne. Ma nga Bah Stephan ngin ym leh ban myntoi shuh hangne, ngin ym leh boxing shuh hangne. Ki khun ki kti ki ksiew jong phi ki leh kai hangne. Nara paidbah nga ong phi. Wat nym shai lam kla. Don bong ba um donkam development. Wat nym ngeit. Um donkam development, nga la rem ruh. Bun ba ki ba shnong ka nga ba ham ai development scheme. Wat nym ai lad ïa kiwei arngut. Ki soput ban pynthut ïa ka shnong ka thaw. Mynta ka thik ka Village Mawsyiem. Ka sngewthuh kan long ha u snem 2025. Nga khlem thiah, nga khlem dem, nga tei shitom. Ba nga kiwei ba pyrshah. Nga wan ba kyrpad ïa u bah. Phi leh beiñ ïa nga te long. Namar nga la kular. Ha shuwa ka shnong ba nga duk nuru ka sngewthuh kan long ïa ban pyndep ïa ka sngewthuh. Nga kiwei shibun ba pyrshah. Ïa la ïarap. Mynta ngi la trei sha ka surok shisha, ïoh sanction 5 klur 50 lak namar ka surok. Kane ka PMGSY, kane na Mawpun Mawria haduh Kynton. Hynrei katai ka Lumpongdeng, ka Shyiap Mawsyiem baroh, ngin trei lyngba ka scheme 5 klur 50 lak namar ka shnong. Wat nym ngeit ban ong ba donkam development, ngi donkam ïa development. Ka shnong ka thaw, hem development, ka shnong ka thaw kaba ïa. Te na ka daw nga khot ïa katu khamtam ki khun samla, wat seh na ka bla. Phin ïaleh kumba phi khynnah samla, jynjar ki ba shnong, jynjar ki poskop, jynjar ki balang. Ïaleh football, kum ka sports club, ki nongïalam ki jynjar, ym don bynta ban ïaleh.